kubor nakaslem jong nongsan Hima. Kaseng san perthei kabadang chusuk kli hapo kajela ka All India Trinamool Congress kan sase yu kertong ubadang samla balatip kerteng kum uba Edmund Kongai uban Ïakhun persya yu ba Prestone Tynsong ubadai UMLE ubala job South Sea na Pynursla constituency ubadai ru menta usembut menteri rong ba kajela ban penklannya ke election MLA hausnem arhajar arpolai ka AITC Meghalaya unit kan salet ban play yak office tray kam ha Pynursla ha kasan tere ulber arhajar arpoar ha kaba uba HM Shangpliang ubadai UMLA ka Mausenram constituency bat uba George B Lengdo ubadai UMLA ka Umroi constituency ki babat kum ki vice president ke AITC Meghalaya unit ken salet ban play yak ne ka office bat penskem sendan yang kinongkit kam ke AITC Pynursla belong uba Edmund Kongai udai uba syong basa halapalang harum Pynursla kaput bat kari Bangladesh ubadai ru Nongïalam barem kaseng hinyau trap youth council Henry namar bomdan kertong uban Ïakhun uba Prestone kipat ba kiba kentup nadu ki Nongïalam ka UDP HSPDP PDF bat Congress kilarai ban sei uba Edmund ban longbet para marwei ha ke election MLA hau arhajar arpolai ki kubor ki yathu ba kajing pha ki pat ba ban Ïakhun na kaseng TMC kadai namar ki yo I baha kan ni kaseng kidon ki Nongïalam kum uba Charles Pingroom MLA kanong thamai constituency ba HM Shangpliang MLA na Mausenram constituency ba George B Lengdo MLA na Umroi constituency layathu ru bahdian balapan scam ya ke AITC Pynursla belong kinong kit kam kan sarung haman kisnong ban pen scam sai kinong kit kam jong kisnong ba pher na kabanta ban pensya ya kani kaseng bat ban pen itu ru ya ukertong uban Ïakhun na kani kaseng hausnem arhajar arpolai